Nga mut ïathuh ïa phi, hooid kitu ki dieng mynne kim dei kiba lieh kumtu ki sla, hynrei dei ba la sop da pum pum namar phi ka surok ka long kumne. Te peit, ïoh lehse phi ong ka lieh kumne, hynrei em, kam dei ba ka lieh. Kane kam dei ba ka lieh, ka dei ba la sop da une u pum pum. To kynther marit. Phi lah ban kynther ïa une u pum pum ba kin ïoh ithuh bha. Wow, peit katu katu. Wow. Ka pum pum, balei ka la pum pum na surok, tu kti jong phi mo kti shu. Ka don harud surok. Peit, balei ka don harud surok. Ngi ïai tang na harud surok phi. Ban rung sha khlaw sha ptap ka shu shem jingeh phi. Kawei kam dei ba nga shu shem jingeh tang ba kam ïahap than ïa nga ba ngan rung ha ki khlaw ki ptap jong ki briew, ïoh lehse ki don kiba long kumno kumno ruh ngam da tip than. Na bynta jong u dieng kait, kumba nga la batai teng ïa phi. Namta kiba ïoh bih, namta kiba pynhiar, kiba shu ot. Namta kiba, hooid, kiba kum dih bakla ïa kiei kiei kiba long bih kumtu. Lada phin dih noh da ka um, phin tih napoh ïa kane bad ynda ka la katu ka um jong une u dieng kait kan mih, phin dih da katu ka um. Kane dei kham bakha, tang ba nga mut ba ngan ong. Tang namta ka bih kaba dang shu ïoh shen hi, hynrei namta ka bih kaba la ïoh la slem te kam lah shuh ban treikam. Te nga mut ïathuh ïa phi tang kumta hi namta une u dieng kait. Te peit namta kane dieng saigon, peit hangtei hajrong, namar balei ka pum pum kam kot shuh shatu shajrong. Peit ka long kumtu kumba phi i, peit. Kam dei kaba stem, phi i mynne lehse phi ong ka lieh lane ka lieh stem. Hynrei ka dei tang ba la sop noh da pum pum, hynrei ka long kumne peit. Kumtu, kane ruh ka dang dei kaba rit, ki sla ki dang heh bha. Ngan sa pyni ïa phi, ynda nga la poi ha ki dieng saigon kiba kham heh, ngan sa pyni kumno u sla u long. Ta. Te tuid shatei shajrong ba ïeng hangtu ba nga ring pyrshah nangne tu dei tulu. Nga sa ïathuh ïa phi namta tulu. Tangba u don kham shatei shajrong, peit lada ngan kiew nangne shatei te ani jynjar. To ngan sa pyni ynda nga la poi ha jaka ba u don kham hajan. Te na bynta jong une u dieng saigon kaba nga sa ïathuh ïa phi. Um don hapoh ki jaka ha ki thaiñ jong ngi. Tang shane hi shapoh jylla Assam bad ha kine ki khap, hooid, nga la dep ïathuh ïa phi. Kane kam dei shuh ka jylla Assam, ka la dei ka jylla Meghalaya hi. Tangba ki dei thaiñ Athiabari, nga la dep ïathuh teng mynshuwa. Tang hangne hi u don, hynrei um da kham don kynrei sha kiwei kiwei. Ïoh lehse u don hi hangno hangno kumba katto katne, tangba uba kham kynrei te ka dei tang shane thaiñ border hi. Te sngap, ngan pyni ïa phi mynta sa hangne, namta jong une u tulu. Une u tulu tangba sngewsih ba ngan ïathuh ïa phi namar balei. Ngam dei ba nga don ïa lade tang hangne ha trai jong une u dieng tulu. Hynrei lada ngan kiew kham shajrong ruh um don sla shuh, namar ka la dei ka por tlang. I la hap lut i sla. Te tang kita hi kaba nga kwah ba ngan ïathuh namta jong une u tulu. To. Ei Bret, phi lah ban ai dak khyndiat ban khot sngewsih shim na tu awaj. To Madiang, to pom. To sdang nangne Madiang, sdang nangtu. Ban pyni ka long kumno. Khnang ba kiban bud ïa ngi kin da ithuh shim na. Pynpoi haduh hadiang tu pom Madiang. Ka long kaba rben na snem jong ne. Tang la lem tu phi tan tang da kti ruh. Wia ka bei sap tu ka la bud. Em da don kam lem tu. Ha shu paring tu. Peit. Peit ka long kumtu. Ka long ban shna star de. Peit. Peit tu ba la ai dak dong Madiang. Te namta jong kane. Nga la shait pyni ïa phi namta jong tulu, phin shet lang tu sla teng thap, nangta u tulu. Tang namta kine ar jait ruh, hynrei kaba kham biang pat de. Lada phi shet lang bad sla kseh de. Paka bha. Kita ki dei ki bynta kaba nga ïathuh, ba kumno ma phi ruh phin long uwei na pdeng kiba sumar da lade ïa lade. Nga khlem ong ba phin long doktor, namar ka jynjar hi ban long doktor kam dei kaba suk ba phin sumar ïa ki briew. Te to. Haba nga rung hangne, la dap stang da une u dieng saigon shu dap hi. Ha ka jingshisha nga kwah ba ngan pyni ïa kiwei kiwei ruh ki jait tang ba sniewbok. U kham don tang une hi dieng saigon. Kiwei kiwei ki jait dieng kim da kham don. Bad nga mut ba ngan ïathuh ïa me, ngan ïathuh ïa phi, kine ki dieng ki dei jait dieng ba rem dor bha. Te haba ngi rung hangne ruh ka dei tang ka bynta kaba nga batai ïa phi, nga kwah tang ba ngan shu pyni khnang ba ma phi phin tip, hynrei nga khlem pynjot wat tang iwei sla ruh nga khlem kdiah. Nga ïathuh ïa ka jingshisha, ïoh lehse kiba ïohi ïa nga kin ong ba un wan pynjot ïa ki khlaw ki btap jong ki briew, hynrei em. Hynrei namar ba nga shet dawai pat de nga ïoh ïa kine balei nga phah na ki dkhar kiba nangne na Assam hi. Kaba mynta ruh haba nga wan shane sha shnong Boko sha Guwahati, ha ka jingshisha ngam dei ba nga shu wan thylli khlem kam khlem jam, hynrei nga wan ban order ha ki dkhar. Ba nga wan order ba kin pynïoh ïa nga ine la kumno kumno 10, 15 byrni. Te ha ki 11, 12 tarik kumto nga tharai mynta bnai hi, ngan wan kit. Bad kumba nga la ong mynne, lada don kiba kwah ban wan bud lang ïa nga ruh, lehse kiba kwah ban wan ïaid kai ruh, lehse nga lah ban khot lang katto katne ngut. Te u number ba phi lah ban ïoh ïa nga ban phone 2878773393. Ngan ong sa shisien, 87873393. Ngan ai ruh sa uwei u number phi lah ban thoh, 6033302751. Kita ki dei number kiba phi lah ban ïoh lada phi phone ïa nga ha kano kano por ruh. Nga i hangto ki ong ïa nga u sarong lada phone u khlem rah, hynrei kam long kumta. Wat lada phi ai miss call ruh nga kloi lan ba ngan rah. Nga kloi lan ba ngan pynthai ïa kito miss call kiba la don lypa ruh. Ïoh lehse phi kumriang ïano ïano lane phi bakla number tharai, hynrei ngam ju don ïano ïano ba nga khlem rah lada phone ha kano kano por ruh. Wat lada phi shu ai miss call ruh nga pynphai ha kajuh ka por hi kito ki miss call jongno jongno ruh. Ngam da kham long eh uba sarong, hynrei lada ha por ba phi kren, phi kren ka rukom kylli kam da long kaba sngewtynnat, lehse nga lah ban kren mynthi ruh, hynrei lada phi kren da ka jingïeit nga jubab da ka jingïeit. Bad ngan pyni ruh kajuh ka por hangne hi i don mar synta une u dui tluh. Ïa mynta hi um don sla shuh phi. I la dep hap tlang. Peit, shuwa duh shatei ïoh lehse phi ong u thok, peit. Um don sla shuh, namar jong une u tluh peit. Shuwa duh shatei sha jrong apni, um don sla shuh. I la hap noh. Um don sla shuh. I la hap lut shapoh, i la tyrkhong, lada ngan pyni shapoh ruh, i la tyrkhong, phim ithuh shuh peit. Ki dei kine, peit, i la ïap tyrkhong kumto. Te hynrei namar jong kine ki dieng saigon te, ki dei kine, peit kiba heh bha, namar balei ki dieng ki dang rit, ki sla ki heh. Bad ynda u dieng u la heh, ki sla ki rit noh. Kita kaba nga ïathuh ïa phi jingshisha. Peit, balei ba nga shait ai kyrteng hangto u Jeremy Kadiang. Nga khlem dei ba nga thok peit. Phi i hangne, haba nga pyni hangne kumto. Peit u ïaid beit sha kadiang, sha kadiang, sha kadiang beit kumto peit. Um ju wan shane sha kamon. Phi, peit. Phi i naduh nangne. Phi i em. Sha kane sha kadiang peit. Kane dei sha kamon, kane dei sha kadiang kumto. Peit. Um ju wan sha kamon peit. Ter beit u leit sha kadiang, ter beit sha duh shatei, sha duh shatei. Sha duh shatei. Sngewsih ba ngan ïathuh ïa phi balei. Lada phi kwah tip jubor ruh, um don sla shuh mynta. La long kumba khap nap. Ki la hap tlang. Shu peit bniah. Uno uno u Jeremy uba ïaid beit sha kadiang kumto, kumba la pyni peit, nga la pyni janai kumne. Nga la pyni janai kumne sha kadiang peit. Peit nangne. Nga la pyni bha. Khnang ba phin ym thut peit. U mih nangto peit, nangto na trai khyndew peit. Ter kumto. Te une kein, um dei une, une dei dieng saigon, hynrei dei une. Une peit. Kumto hangto peit, hangto pat de, u kiew noh shane peit. Ter u ïaid beit sha kadiang peit. Sha kadiang beit, exactly beit sha kadiang peit. Sha duh shatei, um ju leit shawei shawei beit tang sha kadiang, na kata ka daw. Nga ai da Jeremy Kadiang. Ym dei marit. Phi la i hangne? Ka dei ka sien ba nyngkong ba phi la ithuh mynta ne phi la ithuh naduh mynno mynno? Ka long ka sien kaba nyngkong ba nga i hangne ba u mih ha khyndew. Nga dang ïohi tang ïa u Bah Tyrkhong ïa ba u la wanrah shatei jaka ba ngi shet ïa une u dawai. Hynrei mynta pat ka la long ka jingmyntoi ïa nga ruh ba nga lah ban ïohi namar ka long hi ka pateng ïa ngi ruh ba ngin ithuh. Ïa kaba ngi ïohi lyngba kane ka por markhmat ïa une uba dang im. Te phi la ithuh mynta balei ba nga khot jyrmi kadiang, phi ithuh mynta u ïaid sha kadiang. Hooid, hooid. Te nga ruh nga sngew lyngngoh ba ong u jyrmi kadiang ka long ba ngam nang batai ong te u jyrmi kadiang kumno kumta. Bad uei to jait jyrmi kadiang. Hynrei haba nga ïohi lyngba ka por la ïohi shai ba wa ka dei shisha ba u phai beit tang sha kadiang. Peit um kadiang um ju phai na sha kamon, hynrei u phai beit na kadiang. Ki bun kiba ong ïa nga haba u pur hading kumtu kumno phi ong u ïaid tang sha kadiang, u dam bit beit sha kadiang, kadiang kumtu, hynrei um dei uba dam bit. Peit ngan ïathuh kumne kumba phi i mynta peit nangne, nangne phi i. Peit hangtu ba u wan kyllaiñ nangne ruh peit phi khlem i ba don sha sait kamon phi peit hangtu um don i sha sait kamon peit u phai biang sha kadiang kumtu peit. U kyllaiñ beit tang sha sait kadiang beit ter beit shaduh shatei peit haduh ban ym i shuh ban ym ithuh thikna shuh shaduh shatei. Beit tang sha kadiang. Te nangne sha khmat nga tharai phi la ithuh marit. Hooid, nga la ithuh. To. Te khublei shibun ba phi la ithuh. Te ka dei sa ka kamram jong phi ba phin pynithuh lang ha kiwei. Balei ba nga hikai ïa phi. Ka jinghikai jong nga ka long ba ma phi ruh phim dei ban khapnap. Haba nga khlem khapnap ïa no no, ma phi ruh phin shim pateng ba phin hikai lem ïa kiwei. Hooid phi la don la ki jong ki jong ki channel, nga shait pynshlur ïa phi ba wat nym lehraiñ. Tur shaphrang beit pyni khnang ba kiwei ruh kin tip lang. Lada kim ithuh na nga kin ithuh ruh na phi bad na madiang na marangbah bad kumta ter ter ruh. Te kaei kaba phin wish na mynta paidbah kane por, ka dang dei artat snem thymmai mynta dang dei 4 tarik dei. Te phi lah ban ai khublei ruh na mynta paidbah ba bud ïa nga ba bud ïa phi ruh. To shi kyntien kaba nga lah ban ong nga sngew ban ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh ki paralok ki parajor. Nga ngeit ba la don kiba ithuh, don kiba pat ithuh ïa nga. Kito kiba la shait ban shim dawai, nga ngeit ba baroh ki la ithuh. Te ngam da don kyntien than ban kren, nga dei u briew u bym da ju pynah thylliej. Hynrei nga sngew ban ong shi kyntien ba nga ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi, nga kyrmen ba phin nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah. Bad phin nang bha ki kam ki jam ki kamai kajih ki jong phi. Lyngba ka jingkyrkhu bad ka jingsumar ka jong U Blei uba na jrong. To khublei. Te hooid na ka liang jong nga ruh nga ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh ba phin don ha ki met kiba koit kiba khiah krat. Ba ngin lait na ki jingpang, ngin lait na ki jingshitom, ngin lait na kiei kiei ki jingmynsaw kiba har rukom. Lane ngin lait ruh na kiei kiei jong ka jingkynoi jong kane ka pyrthei, hynrei kaba nyngkong ka dei ba ngin ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw U Trai uba la ai ïa ngi ïa ka jingim bad uba la ai ïa ngi ka mynsiem kaba ngi lah ban im. U ai ïa ngi ka jabieng kaba ngi lah ban pyrkhat pyrdaiñ lane ki kti ki kjat bad baroh ki dkhot met ïa kaba U Blei u la thaw ïa nga ïa phi. Ba ngi long ki briew kiba barabor hi ngi dei ban kynmaw burom bad ka burom kaba ngi dei barabor ka dei ba ngin ai sha U Blei. Namar U Blei u la ïeit haduh katta katta ïa ngi. Haba ong U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei bad u la aiti noh ïa la u khun ba la kha marwei ba uei uei uba ngeit ïa u un ym jot shuh lano lano ruh. Kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ka pyrthei kaba mut u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi, um dei ba u ïeit ïa kane khyndew lane ïa ka mariang lane bad kumta ter ter, hynrei u ïeit, haba u ïeit ïa ka pyrthei kaba mut baroh kiba don ha ka pyrthei kaba mut kita ki dei ki jingthaw ki jingpynlong ki jong U Blei. U Blei u ïeit lut na dong sha dong namar baroh kiei kiei baroh ki dei lyngba U Blei, khlem U Blei kan ym lah ban long. Te kita ki dei ki bynta kaba U Blei u sngewbha eh lada ngi long barabor ki briew kiba wad ïa U Blei. Bad ka jingkoit jingkhiah ka dei ka bud nadien lada ngi long ki briew kiba kynmaw burom ïa U Blei. Te khublei shibun eh paralok baroh. Shi kyntien nga sngew ban ong ba khamtam ïa i sir ïa ba nga klet ban ai khublei. Te nga ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi ruh. Bad shi kyntien nga lah ban ong ba phi la ai ïa ka spah ka jingkyrkhu na bynta ka lawei ka jingim jong ngi ba phi la ai ïa ngi ïa ka jinghikai lyngba kine ki dawai. Kumba phi la hikai ïa ngi na ka por sha ka por ba phi la shah ju ïohi ki video. Ai ba ngi ruh ngin bud ïa ki dienjat kumba phi la hikai ïa kaba ngin shim ïa ka pateng ïa kaba kumba ngi la ïoh ka jinghikai na phi kumba phi la hikai ki dawai kiba bun jait ïa kaba ngin ai ka dawai ïa ki briew ban pynkhiah. Te tang kita ki kyntien ïa kaba nga lah ban ong ba ngin ka por ba nga sngew ban ong khublei shibun eh ïa ka jingsbun ka jong phi ïa kaba phi la ai ïa ngi ïa kane ka lad ba ngi ruh ngin tip ïa kine ki dawai kumba phi sa hikai. Bad ngi kyrmen ruh ba phi phin nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah lem ka jingri jingsumar U Trai Nongthaw. Khublei. Bad nga kwah ba ngan ong khublei shibun eh na bynta jong phi iwei pa iwei ba nga mut ba ngan ong to ngin long barabor kiba wad ïa U Blei bad ngin long barabor ki briew kiba sharai bad kiba ïai duwai bad kiba ïai kyrpad barabor ïa U Blei ba ngin lait na kino kino ki jingpang, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai kiba kynjah pyrthei kiba har rukom. Te ïoh lehse phi kwah ban kylli ei ei, ngan ai ruh hangne mynta u number uba phi lah ban phone ïa nga, phi lah ban thoh 8787773393. Ngan ai sa uwei, 603330251. Kita ki dei number kumba phi lah ban phone ïa nga lada phim don kano kano ka jingsngewthuh lane ka jingithuhthikna. Te lyngba kine ki ktien kiba nga ïathuh ïa phi mynta, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka por. Khublei.